Ray pi baro ki parlok ki bapet ya ka dorbin. Ka program ka bagi warna sya pi na ka bagi tayu sya ka waipat. But sashi sian ngasupen kan mau ya pi bangi dong dan haka series ka balai ka bangi ai kerteng ka jeli ka baim. But sashi sian ngi pedang subhai pi pastor sya ka ni ka session. But haka ni ka session ka bamta nginya pele jimot ya ka lennong ka kitab Genesis ka lennong ka baat phokhandai. Nado kad khot ka balai phoi terter but nginya beteng sya ka lennong ka balai pho but hadu ka bakut jong lennong ka balai pho. But hagan ni ka session, kadika session, kabal lesi kadika session kabagin penkut ikan ka series. Ngiyo i but nginya keren. Ya ka khana ka badan hagan ni ka benta. Kabang ngiyo i ya ki khon ki kti ki jong Jacob. But kan ni ka lenong ka balai pau kan ya thur yangi hakan nu rukom. But hakan nu ka kapor ka Jacob umat ya ka jengkar khu ka jong play ban yo ki khon ki kti ki jong o. Lingba ki tengah ki jong arngut ka lia but ka Rakhel. Bat ka baboru ikiti ki syakri ki arngut ki bau thau jong ai ya gar lia ba ya gar Rakhel. Bat ka babut akan ngal ndong ru phin lap ru ya ka buit trekam ko jong Jacob. Kumno umat ya ka jingro ya ka spa ka spau ko jong bat kumno ule ya ka jing tre ko jong da ka bau penya khlat ya la ka jong ka spa na ka ta ka bri. Tu ndala poi hang tu pat dia ka khot ka pasau pho bat u Jacob la pen khlat no iki khun lang brot bat u la pen phai ya ki khmat ki kan khun la ban syapang kita ki batho sengkha baca kita ki balam sau baro ni ki kan hun ulaban ti yala ki jong ki kan hun ulabu karpang hi bat sim labu ki ringkat bat ki kan hun ulaban ta tu ka jing punya khlat ka biang ka tu kamdan ye nei Kamdan ye ta sau pu wei kala jiaru kat haba kita ki jingri ki bakham khlan ki shit sengkhun bau Jacob unang bun nang bu kita ding hakmat kita ki kan khun hakinur jing seng bakin yo seng khun hakmat kita nak ding Henry haba ki lang burat ki long ki batlot jubu ken kumta kita ki bakham tlot ki long ki jong laban ba kita ki bakham khlan ki jong u Jacob kumta uta ubriu la roi shi kade ye bo radon shibun ki jingri bat ki syakri kan thai bat ki syakri senrang bat ki ut bat ki kadaru de hang ni cho phinya phi khmat asom mong ne bau niu Jacob utip ha pleng umri chu tong bri wo shu ap pasela mi kilang prat utip ha udah tip benia ha kan no ko baklan ni ko batalan te ko makapau kan gilan ni ba pi puli mata kalong ba udah tip paro ki ba komno ki batlat ki no komno ki ba khalat ba ki batlat jubo ki tanat dia bat kani ka jengbu ini ke nur mun ka de ka ka bakin di gil ka di namar ba detang hiti ki jaka ki bikiawan lang deh kin hun namar bang shui hakini ki farm bari masiam ki nong ri masi ki tip biang bagani ka kani ka si keme ka de ka por ka bakan yo apa nei ki ang bakal aklik ke masi tu nawan tu doktor veterinary ki ang doktor BFA wan upendan kami ki tiar kita wai desien ki penlong ya kan ka amasi bakan pun khon te hang ni pan panan kami ketian ki shit seng khon kawamut u Jacob utip hai kapor bak kini kilang bradu kiladan kepa kilan kam kepa reswa kata apabila kata kajeng shit sengkun gitu ki upanan kami ni kitiak kamu utip aja timing kan expert Kemlang udah bula ri lang brod bula sumari ki utip ya ayam utip ya kapor utip ki lang brod ki kumno ki laban pun menkha kita baru kalong natural ki Henry ki bagi ini kemungkinan syukran mentan kalong katu karukom jinget kabat ya kum lihat hi bara wat habatip ke kabor ke syong hoblai Henry kum le ne u Jacob tu lihat dak bungit ba ka boleh kum ni kan long kum tu kalong kalong ula le kata bat ke bami nang ni kalong bangin melihat kan man ong ba kan ni ka jing yok bun kilang brot dan ni belang kum bala bu pot kum tu laban baru Jacob kila benjut lang bakal dei naki dia dadangi phai kum ta te kan nom dan jubab ni dan dai kajing le kalong kajing kerku ko jong ublei ti kitu slong
kumui keren menekan kilong tang ki bad laju don ki lang salang ki basukwa benyelek lem Banyak dalam. benyelek lem tindai la apoi ni hadin pedengi i ba wat apdeng jong ki bakat kita ki jing klot mo jong ubriu la tip yo blai ru hendai ublai upen roy kumba ulah kular ya u Jacob Jacob. de mdei tang ki lang bram mdei tang ki blang hendai da kadau ni ru ik syakri kan thai syakri senrang bat ki ot ki kadaru de Maka yar ba kan yang jan jong ani ka yang ka spa jong bat syakri bat ut bat kada bat langbran lo bla de biol paki kun chakmat kum to okay to maka yar ba kan te imat ngana poi sha bakut jong de ka lenong ka balai pho yo pitang dan in store em ta kan long kumui keren tante nomor ba ki dei ka phang jong ka phang ka bangi ngin haban pusan kam tam ni singi jumi ba menta kan dong kidan ki benta ki bangi kum bernget ki padang ilek kum tu kan long tu te teng long yo bangi kum shania no ha ki tu klem dei i pada ka bor ka jong blai halan dat kan ka bor ka jong blai ka trei tama teng la pen thami no ki ki ba ni kum bernget kan kam dei man long kum ta kan hoi ka long te long ka bala tengin haban perkhat sani bhai kan ni ka benta kata ka long ka ka ba ngasuka on pen skong ni ma teng yo bangi kum liat kan badong ka jing yo khun gan jo kali a bakar khel dei nomor ka ba mi ki so mantra kuri dan ni ka jing yo ikini ki lang brot chanang thai nomor ki dan ki dieng ki bla khis ni kan tu te da kalong ha ta kadur te ka ya than kan ke to ngin la poi sha ka ban ya pen kut ya kan ka session ka ba ya puli ya ni ka lenong balai pho tinga asu so ban ong kum ni hadian mangila ngap mangila sngo ka jing ya keren kum to ba di pastor la persyang man pensya yang ni hakani ka khana i ki artali ki benta ka wei ka dei ka jing roi la ni ka jing kha ka jing pun ka jing kha jo ki tengau jokom ka ba ar pa ka jing roi ka jing man jo ka spa ka pho jong jokom dan lai benta ka ban kong ka bai pastor iban ba ai ba kani ka khana kan ketik ya ka jing mut ka jongi ba ha be dei bat ka pun ka kha ka dei be ka bor na lendet ka jong blai hot meneng lai keren sakhmat baki dan gi benta ka baki briu la ni sit nga gi hapan wat ya ka jing sumar hap wat ya ki da wai ki da shin ha ki gi jeli ni ki por ki jongi ki bamenta da ka bangi penser yem kuptu menne par ka jing ba mi ki so man rakuri han rei ha ba khaddo hi ngi dei ban yo hun ba ka baning kong ka khti ka jing kar khu ka dei ka jong blai la ki ta ki jing da wai da shin ki bangi wat ka ba ang ngi iru ba ban trei ban khta kumba u Jacob u Shakri la u jong thau khurim la ni mama u la ban u pulut de ki snem u trei hok u trei bet u mat ki jing kar khu hadian but what ki jing ri ki jing dup ki jong uru wat ngi ile sig mo apostol ne le sig ka dustur la ni kar kompar khan ha ko tok po jing kam ki diang man yo ai ta gi khun ko ni mtai andai pastor dang shudap ban ne ba wat ki mrat ki jing ri ki jong iru ban pun ban kha ka de jing kar khu ka jong blai kamot u blai ulong han lor ki ebro u blai ulong nong kar khu tan ra jo ko jing em jing paro ya ka jing em ha ki khun ki ti ya ka jing ro ya ka spa ka phau ya ka jing la ban trei ban khata ngin shania tali ho blai to ai bagani khana kan ketik yang i bangin yai puson bangin num liat haka bagi ong hini ki por ke bamanta ka jing nget bit kulai shibun pastor kulai shibun ni pi baro ngin saya beteng pan haki weki benta ki bangin saya wan chapi